kane ka video ngi kwa panwan ra shaphi yaki mat ki be de pat ka kwat ka khya kham tam le kum ha ke ni ki por jong ka jingjur ka khlam ko bet khat khendai pon ngi le se ngitip ne yo smo shapang ki we ki bapang lane ki badon ki jingya le hakamet ka phan ka jong ki lane wat mangi hi dalade ngi yai lingba ki jingpang jingkhro ki be le yangi pat mynta ngi don hapdeng kani ka khlam ka bala sare ka perthei salon sar pat ngi shep ding ba yo mangi lane ki ba e ki ba thon kin yo kemyo ni khnyang compare kumnu ki jing e ki le engi ka jing thrang jingang non pa ka jingduwai ka jongi ka long pangin yo khiah ka waina ki lan ka bala banwan ra jingsung pa jingkmen hakum ki ne ki por ka long ka bible kham tam ki du khot ki be de pat ka jingpynkhia hatu pitip bai ka kinten jingpynkhia ha ka bible la shamba ka don hadu shispa lai pu prasin pat ka long hadu shi bynta na ka san na ki gospel pat shi bynta na ka san na ka jing shakri ka jong trai jisu kris uplay ukwa ban pynkhia ya phi ki sautli ki nongrim na ka bynta ka jingpynkhia ngalong trai uba pynkhia ya phi ka jingpynkhia ka de ka jinglong ka jong uplay hi lane ka Kyrteng jong u ka long unong pynkhia ka jingpynkhia kamde ka bau play ule henre ka long ka ba ulong ngamon tomen long khoi U Jisu man ban Pynkhiah ya phi ha kane gsngi ulong bala kloi ban Pynkhiah ya phi na kanu ka jingpang ka ba ban ben ya phi ha kane gsngi le se phila shuthia sa ha ka jingthia pang la bon sngi lane phila don ha ka jingshitom la bon slem lane pidon ka jingpang ka ba ki doctor ki ong ba umla sumarsho kum ka cancer lane phila shakta hau khnyang jingpang covid khat khendai ka kten ka jong uplay na ka bynta jong phi ka long U Jisu ukwa pan Pynkhiah ya phi ha kane ksi ubadala dehi ula bano yaki pop jongi ha ka met jong u halor ka ta ka ding pahabala yap no shakita ki pom ngin yo im shaka hong ubada ki jingem snam jong u ula Pynkhiah ya phi U Jisu la bano ya baro ki jingpang ki jong phi ha ka ding phna U Jisu ukwa ban Pynkhiah yangi na baula bano ya ki jingpang jongi baro U Jisu uklem bano tang ya ki pom ki jingsha kentan ne jingtim jongi henre ula bano ya baro ki jingpang ki jongi hala dehi pada ki jingem sam jong u la Pynkhiah ya phi pin banan da ka jingen bakan ne ka jingpang kam don hok ban shonga ka met ka jong phi na marba U Jisu ula de palut ya ka halor ka ding phna par ka met jong phi ka long ka yeng shong min sem ba khoi ngala sha skor ya ka jingduwai jong me ngala yo i ki ummat jong me ha khmih ngan Pynkhiah ya me
na bangan ai pat ka jingkon jingkhia hame pat bangan Pynkhiah yame na ki jingmong jong me ublei kular ban Pynkhiah yapi ki kular ki jong blei ki long ki dawai ye ki jingpang jong pi pat kini ki kular pat pin long ki bala Pynkhiah ying scam ha kini ki kular pat da ka jingen ngin pen bana ya ka jing Pynkhiah da kini ki khot ha ka jing em ka jongi to wat shep ding me na maranga long ringkat pat me wat ngoma na maranga long blei jong me ngan pen chat bor ya me hoin ngan ya rap ya me hoin ngan kershan ya me da ka kti ka man ka hok jonga pen chakri te u try u blei jong pi te un kyrkhu pu jong me pat ya ka jong me pat ngan shim no ya ka jingpang na Pdiang jong me ko hepa in ngaduai pa ke baro men roi pat ba men khiah khran kat kumba ka roi ka men sim jong me ngala shash kor ka jingduai jong me ngala yo ki ummat jong me khmih ngan Pynkhiah ya me ka sngi ka balai men let kiu shaka yeng utrai tu Pynkhiah yanga atrai te un Pynkhiah yanga tu pen em yanga te on pen em yanga namba melong ka jingyaro jonga tiu tau pat ba baro ulap persyang ban kta yu na ba ka bor kala mino na pat ka jing Pynkhiah yaki baro ngalayo ki lynti jong dengan Pynkhiah yu ngan yalam ru yu pan ngan ai pat ki jing tingen pat ha ki bayam bre jong ngan thau yu so kirmyang shintur ka jing su yu pa jengai pat yu bahajan ong utrai dengan Pynkhiah yu tuan hanga pi baro ki bathan pat pakhya ka jingkit dengan penjam ya pi ai ka bor ha ki bas ngolowan pat hau bam don bor upen roi ka bor henrei kita ki ba ap khmih utrai kin pen thamai bor kin her shijrong da ki thapnyang kom ki pukni kin mare pat kinom sngo than kin yan bat kinom sngo loan upaya la ka ktin bat ulap Pynkhiah ki ulap pelat ru ki na kita ki jing penjat jongki aban da ki ro yu trai namar ka jing le pha jong pat namar ki kam ki ba phla jong yau khon ben reu ushna ye ki bala pat donon pat uspanye ki jing mong jong ki U Jisu la yat ru keleng shaki nong ba pat ki nong rit baro uda hikai haki synagogue jong ki bat uda ya lap ya ka gospel jong ka hima pat uda Pynkhiah ya ka jing pang baro pat ya ka jing crowd baro de ula ong te haka ko khon ka jing ya jong pha kala Pynkhiah ya pha tu khelet haka basuk pat tu long ka bala khiah pha na ka jing pang shitom jong pha a trai blei jonga ngalak ang hame meru mela Pynkhiah yanga kane ka long ka jing tungen jonga hala ka jing junjar
na baga ketien jong me kalapin imyanga. Lada pin pan ya ke eru nanga ha ka Kyrteng jonga ya kata ngan leken. Henry hapi kiba hapdeng ya ka Kyrteng jonga kan mi ka sngi ka hong bat ka JINGPYNKHIAH haki thap niang jongka. Bat pen yo mi shabar bat pen rinsit kum ki khon masi bapsa hiyeng. Atrai dakine ki ki breu ki im bat nadu hadu hangta ka long ka jing im kamin sim jonga. Namar kata topen kwaj pat mameyanga topen imru yanga khmih kalalong na ka bynta ka jingsuk jonga pan ngalayo ka jingthang Henry me da ka ba ya ka min sem jonga me lak pelan ya ka na ka liulong ka jingput blank namar me lak bread bak ya ki pop jonga paro shadin mit jong me tupen dam ya la ka skor haki jing ong jonga wat ai bakin let no ki khamat jong me tu samari ki hapdeng la ka donon namar ki long ka jing im ya kita ki basham ya ki par ka jingthia ya ka do jong ki baro ko khon tu shash kor ya ki kintin jonga tungen hautrai da la ka donot baro par wat shanya halaka jong ka jingshitom halake lynti baro tu play the on pen be ki lynti jong me walong bastan halaka jong ka jingnyo tu hapdeng ye utrai patukyar na ka basnyo kata kan long ka jingkon ye so pet jong me pat ka khlen kish eng jong me wat kuslai ya ke ro Henry ha ke paro da ka jingduwai mat ka jingkat pat lem pat ka jing ai ngu to pin tem ya ki jing pan jong phi shau blei kata ka jing suk ublei ka bapalan ya ka jing shampang baro kan ri jai ken ya ki dono jong phi mat ki jing mot jong phi hau Jisu tu isen yanga atrai namar ngaring swai no atrai tu Pynkhiah yanga nabakish eng jonga kila shirkei komen sim jonga tu kyrkhu yo trai but what glen yeki jingle pha jong ubaro uba map yeki jingle bamman jong pha baro uba shna yeki jingpang jong pha baro Teula ong haka kajing ai jonga katapyang yame namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jingtlan da ka bakmen namar kata ngan khamle thau buram ha kita ki jingtlan jonga khanang ba ka bor U Jisu kan yo shongsa hanga nganom yam Henry ngan im pan ngan penmana yeki jingle utrai to ini duai kupa ba beneng me badam na ka jingai pat ka jingba me long nong Pynkhiah ya kamen pat kamen sem ka jongi ha ka Kyrteng badon boru Jisu ubalong ka lynti ka jingshisha pat ka jingim hau bangi shania ni wan cha jan jong me da ka jing so ngo bat ka jing yaro trai Jisu ingi ai ngo pamela long nong Pynkhiah jongi me ma bi ki jing le bam man jongi me Pynkhiah ye ki jing pang jongi paro me penem ye ka jing im jongi na ka jing jon me pen phong pan singat yangi da ka jing le isen pa ki jing isen bacham ha ka ktien ka jong me ka ong bahabangi khot kirpa dhame ublei bam jukun
men yos ngupat ingi pan men Pynkhiah pat pelat pat ingi na kajingyam nginget pa melong ublei jugi kamba pan medang yai le kumju hadu kini kisngi me penem yo bayam bat kamdan kanuru kabamla pat me atrai kumta ngiduai pa men Pynkhiah yangi ha kani kapor kopa kuble shibun pa me lapano yo lau khon U Jisu Kris ubalong utrai pat unong penem jongi lapen mong yu namar ki jingring kang ki jongi pada ki jingem snam jong u lapen khiah yangi trai nginget pa ka jingthmu ka jong me na ka bynta ka jingem ka jongi kalong pengen shat ngin klan hakamen kamen sem pat ka jing mo jing pyrkhat ngi hukum yakino kino ki jingpang pat ki jingman ben jong ubaman pakin yaki met ki phat ki jongi ha ka Kyrteng U Jisu Kris ngiduai baki jingmo jing pyrkhat ki jongi kin long ki bashai pat ai boringi bangin la ban yang persha yaki bun ubaman ki bayale ki jingmor jing pyrkhat jongi man la kapor ngi wan persha yaki jingkhuslai jingsngos kham tam kum hakani ki por jo ka jingjur ka khlam ko ben na bangi don ya ka jingmun ukris kumta kamdon kanuru ka bala ban kta yangi namar ni don ya ka ikhtiar halor unong shun ni wan persha ya ki jingpang khro ki jingpang har pateng ki jingpang ki bamla sumar ha ka Kyrteng U Jisu ngi te ngi khom ya ki jingpang khalla bat paro ki jingpang ki bayale pan shong sa hakimet ki jongi paro ki jingpang jingshitom ki hapandem ha ka Kyrteng utrai Jisu ngi aingo bakamdan kanu kabamla pat me pan me kham kraw ma me pat nya kanu ka jingpang atrai ngi penmana ya ka jingko jingthia ka pura hakimet ki phat ki jongi ha ka Kyrteng U Jisu kopa mela it katta katai ka perthai pa mela ai tino ya lau khon pala khamaroi bau u ru ubanget ha u onom jacho henry unyo ka jing embam jukun ni pla bangi don ya ka jing embam jukun pat ngin omyam henry ngin em pat ngin pen bana ya ki jing le pa pha jong me atrai ko pa jongi bahabeneng ni Pdiang ya kabor bat dap yang jong me ha ka jing em ka jongi pat ha ka jing em jong ka yeng ka sam jongi ha ki Paralok parajor pat ki bait pathon jongi pat ngi pen bana ba ka bor jong blei kan khang lynti khang lan pat kan be no sha jingai ya baro ki jingpang ki jingkhro ki jingshitom bor jingshitom pat shipa pat ki jingle don bor ki minse bamman ni pen don burom ya me ublei Jehovah Rapha ublei unong Pynkhiah ukpa bhabeneng jungi unong thau ya ka beneng bat ka khendo utrai uba Pynkhiah ni pen don burom ya me la Pynkhiah pura yangi hakamen bat ka minse jungi ha ka Kyrteng U Jisu ngi long ka himau blei ka balong ka hok jingsuk mat jinkmen hau min sem ba khot ya ro yu trai ngi duai begitu ki basha skor ya kane ken roi ken par ha ka koi ka khia kumba ka min sem jungi ru ka roi trai ka ktin ka jong me ka ong ba ka met ka jongi ka long ka yeng shong ka jong min sem ba khot kumta nginget pagkamet ka jongi kalong ka bakhya nginget bagini ay ngo yame ha ka Kyrteng bapela utrai Jisu amen Paralok ngiduai ba penlong ki bakhya ha ka Kyrteng U Jisu Kris
Sngo pa yai Pdiang ban pusan hakine ki tukon jong kane ka jingduwai. Yai pla bat yai sap ya kane ka video man la ka por bat cha baka ktien ublei ka baya day bat ka jingpynkhia kan ngam jelio haki donut ki jongpi. Tat hadu ba penda yo ka jingthia ka bapura ha ka Kyrteng U Jisu. Ublei un kyrkhu ya pi. Sngo pa wat klet ban subscribe, like, but share ya Paralok ki videos jongi. Kublai shibon.